Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nong shong shnong ka Lapangap jong ka West Giant Hills District. Kila nang dukha mensiam namar ka Surok ru kim yo Shna, bat karap karyang kim yo sedang haduk menta, katba ki Karbi pat kidang yo Shna Surok haduk menta meni. Kajing Shna ni maramot yo ka Surok Pynduh ka 10 kilometer na Lapangap sya Khanduli, lapin sange eno na duka khat pra tarik menta hi benai namar kajing betha jong ki bor penyat district jong ka West Giant Hills District. Hendai hapding kajing burom ya kajing betha jong ki bor penyat district. Kinong shong shnong ka Lapangap kila nang kathang mensiam banyo i kajing beteng ya kajing Shna Surok dagi Karbi jong ka lang karoi. Ka shnong lang karoi ka don hapding ka shnong Lapangap bar ka shnong Khanduli, bat ki Karbi jong di ka shnong ki kam baka lang karoi ka hap hapo West Karbi Anglong District Assam. Habe ekran bat uwa he shnong uba Daimon mi lingdo ule thu bagi nong shong shnong Karbi hak art fly trik naitung kila penjulor ka Surok Pynduh nadu Lapangap sya Khanduli dak bapenan kam miki pu shilom daga jing Thmu bantelap no ekdi ka Surok ka balarim tam. Hakabay pat kalyang uba lingdo ule thu bagi nong shong shnong ka Lapangap ki shong kuslai halayang halasam namar ka dikapor ban sumar ya ukba balathong balatap hendai haduk menta mene nadu ka arpasan tarik jeliu kimpat yo lat setia ban net chela ki hali penthor badan markhap bagi shnong tapat jong ki Karbi. Shu kinong shong shnong Lapangap ki ut ki nam baki pulit ki don hapo shnong hendai kim yo alet senran syaki hali ki penthor namar ba empat yo order na ki bor bahalor bat ki kran penyau mentoi ayu ban bu pulit lada ki shong tang hapo shnong. Dia nak kena kejemur ni mana?